San tylli ki mat ban kren, ngan kren beit pyrshah ïa kitu ki sorkar ksuid kiba rim. Kaba nyngkong ngan kren da kaba shai namar ba bun ki khla social media kiba kynthoh kiba ong ïa ka mandate, mandate, mandate. Ngan kren beit lada kata ka mandate ka kyrshan ïa ka NPP, balei ka ïa ïoh tang phra? Hapoh East lei ka ïoh tang ar. Hapoh South West, East and West, West ka ïoh nil. Dei na kata ka sa ba ngan kren, to ngin ïa pyrta jam. Ïa ka hok. Ïa ka hok. Ngan ong long live phi ong revolution. Long live! Long live! Long live! Kim dei kita ki seng bhalang ki lah ban dei kita ki kynhun jong ki political parties. Nga ngan ong da kaba shai naduh mynshuwa haduh mynta ngan ong ba ka HITO kam dei ki seng bhalang, ka dei ki seng pynbor lang. To da tip shai, da mem tip, leit skul shisien pule. Lada mem tip ngan thoh mynta, ngan sa WhatsApp ïa me. Ba mem tip ruh ba kiei ki seng bhalang bad kiei kita ki seng pressure group. Bad ngam buh ruh ka jingmaham ïa baroh kito ki political party kiban thaw sorkar kiba mynta kum ka HSPDP, PDF, UDP, TMC, INC, ngan ong kumne ba nga la ïohsngew ka jingsylla kaba la don ka jingthied ïa kita ki kyrtong arngut jong ka HSPDP. Lada ka jia kumta, paidbah, ngin ïasei man man 1000, lada ki shah thied 1 klur, ngin thied 2 klur. Balei nga ong kumta? Ba phin mon ïalehkai ïa ka future ka jong ngi, ïa ka bteng ka jong ngi. Lada phi dei kiba shah thied, ngin thied ma ngi te phi. Phi hon ne em paidbah? Lada ki don kiba thied ïa ka kam ka jam, kan eh aïu ba ngin thied ïa kita kiba shah thied. Ngin kren beit da kaba shai, u pyntieng ruh uto u myntri u ong ba ngin peit, ngin phah pynngor ïa ka bor jong ka aiñ. Nga ngan ong pynheh wut wut ïa ka jel. Ïoh kham ngiah. Ïoh kham ngiah. Phi ong hana wat pynshit. Mano ba pynshit? Ym dei phi kong tear gas ki nonghikai. Sa shit. Ym dei phi pynthiah surok. Ym dei phi ong ïa ngi ki riew bym don kam don jam. U ong ba hana ngi la dei ki political group. Nga ngan ong hooid ngi dei ki political leader. Balei nga ong kumta? U kop ne mo ïa ka kong Angela ha tu ka por. Lada phi nud mih sha madan. Are ngin da la ïalap election. Kumno bang? Haba ka ong ka kyntien, phi pan kwah, phi jah kwah. Ym dei u Prestone ba kumno ïa ngi ban hiar sha madan. Ban pynshai ki paidbah, ban pyni ba kaba leh ba leh, kaba ïong kaba ïong. Ngi ïeng ha ka nongrim. Bad ba kim lah ban thied ïa ngi, ta ka daw ki mut ban pynthame ïa u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Namar ba u Bri ka Bri Hynñiewtrep. Bad to tip shai Bah Prestone, ngi dang ïalap election, ngi mih pyrshah, ngi ïalap pyrshah. Ba ngi ong beit ngin pynlem noh ïa kane ka sorkar nongpynïap paidbah. Ngi kren ha mynsiem ha pyrshah. Balei ngi hap ban kren kumta? Namar phi sdang ngi hap ban pynkut. Bad lada kito ki arngut kiba ngi la pynkiew, ngi nang ruh ban pynhiar kata ka jingmaham, ym tang ïa ki bad ïa kiwei kiwei ruh kiban shna ïa kane ka sorkar thymmai. Bad ngi la tip shai ba kito arngut kin sa wan phai bad ki hap ruh ban wan phai. Namar ba kynmaw, shisien pynïaid kti ngi la dep vote. Sa shisien da kane ka kti ngin pyndonkam ban kular, ngin pyndonkam shuh. Namar ba ki la pynkthang hangta, ngin ai noh da ka jubab kaba biang. Bad lada ha ka 7 tarik, hashwa ka 7 tarik kam don kano kano ka saiñ na kano kano ban pynneh ïa kane ka sorkar. Sa kawei ngan ong ïa phi, ïa kito kiba kynthoh biang namar ba ki ong ba kata ka NPP bad kine ki bym dei kita ki seng rilum. Ngi ong kumne, haba ngi ong non NPP kaba mut ngin kynthup lut ïa ka bym dei ka BJP bad ka NPP. Namar ba ka BJP NPP ka dei kajuh hi. Shu pynkylla. La long kumba shu translate. Kylla kyrteng. Ngim bieit shuh re. Kumba sha jong uto ngi bieit. Ki pynbieit man ka 5 snem. Ngi ngop man ka 5 snem. Em. La biang. La kut. Katto. Ngim bieit shuh. Bad Sa kawei ruh ngi dei ban ïashai bha nangne shakhmat ba ngi dei ban pynbor noh, ba ngin pynduh pyndam noh ïa ka sorkar high level. Namar ba kane ka sorkar ngi kwah kaba khuid kaba suba. Nga tip shai balei ba ki ïa khonñiuh ba wan rung katto katne ki riew ïa ki ri shisha ba ki pynmih ba ngin pynduh pyndam ïa ka high level. Namar ba ka high level ka la pynsniew dur shisha ïa ka jylla ka jong ngi. Lada ha kano kano ka rukom ruh, dei halor kata ka nongrim ngi sngew ba dei ban mih ban pyrta tang kawei hi ka sur, ka sur ka Bri jong Hynñiewtrep, um ka sur jongno jongno. Namar ba ngi ïeng na bynta ka jong phi, um na ka bynta shimet jongno jongno. Tang kawei paidbah, rai rangbah, ngi la dep thep, ngi la dep bud, ngi la dep phah, hynrei ba kin shet kylla ïa ngi te ngin ym pdiang. Ta ka daw ka revolution ngi naduh mynta ka sngi ngi dei ban long kiba atkar bad ngin pynngor ruh ba nangne shakhmat em te em, kumba ong i Bah Erwin mynta, no te no NPP. Namar ba phi la dep pynkthang ïa ngi. Ka NPP sa katno kan pynduh thiah pynduh dem. Ka jingpyntieng ïa jakor jong ki lyngba ki aiñ kiba pher bapher ngi la dep ïa mad, sa katno ngin ïa mad. Te ngan pynjrong shuh. Im slem ka Bri Hynñiewtrep.